Kani ketika Batisi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, balawan rasha pi da ka orange nisan, lom so po niya Fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Ki principal jeng ki skol ba pero per ki badan hakanong ba Shillong kilapan pau ya ka jing snokya bat ka jing sno diaw hadien ba ka Shillong Municipal Board kalapa ki shiti thungkam sha ki nong hikai skol da ka babtha ba ki netlom ya ka khana samari na ka banta shibnai kanthi ha ka jikran bat ka bat CTV bat ki katto kan nengot ki principal jeng ki skol kilapan pau ba ka ne ka jing tan rong kam ha ki nong hikai skol na hadu shibnai kanthi kan kata hadu kata ki khana skol Kham tam ye ki no hikai ki bahikai ye ka subject jingkhen bat ye ka subject science ki bolong ki artli ki subject ki ba kham don kam ha na ka banta ki khana school ha ke bedai ba kane ki ni ki principal jing ki school ki la yathoru ba ki la dapha da ka jingtho sha ka Shillong Municipal Board ba kan parkhat lam halor kane kini ki principal ki la ajing mot ru ye ka Shillong Municipal Board ba kan jen da labha ban ai kam ai jam pan ban ye ki samla puli ki bala pendap ye ka jing puli degree bat master degree ki ba shushong klam jam haden ba ki la pendap ye ka jing puli jongki kani te kelak ta pelak monolor ba kin habban le saka evaluation saka joke bos mo ni yang ni ki ba involve ha ka ba ide bat ka balle ya ka evaluation spot evaluation mo ya dan kumba kat wei kat kandai ngot ki balle evaluation duty plus ki balle saka census duty bede kandai ngot la long at punyo at prangut i ki noi kai kemur kelak ta kan ti ki balle ya ka ha ka subject science ni dan sawat ki ni kai lain ngot ki la le kemur stang bi ni kai tinga syam ba kan ka ta ba pi ya ka long kadi for exam mentang ila duk shwa namar ba kadi center jongka exam ding la duk shwa kan nang ta ka exam SSLC nang ta plus sebakin le sakani kayu macam ba ka jai kai kala duna ba kai rawal kala dan cige ya kini kai mu sebakin pendek ke course bat kui di jing dan kam kui di kaliang tu school aki wei pat Kristen tengam sim kumni ne banganang don hakri skiru dak haka ni regime jonga tagadi la tangini kiba la don he school mo kiba kini kai kiba dan hintang ri nong spend kai ti ngap sio pde ki te ni ka school kan bear expenditure pde ngata ken bal blang mo ya ki yun mar kani kede nang tai khna ti hawangi do iki hawa khna ki do ki jing kai ka ta yaki to ha ka bede bad ke municipal tinggal atho mo nila atho syaki deh badi pat ki education tinggal ani itingi ya kerpat kan mo ra dalong ke balak ti bakin numjiat kan yaki noi kan mar ka ta puli ki ka ta pala ti kana katkum kani ki ke bangi yo ai bet ki su direct ben bangin report syaka office jong census department kini kai ti bapli habang ila pa ki le report ki haban le ndai tika dan kai ka jing sngon kini kai ru ba kadang ki jing ki bakin pendap ki course kin pendap ki wei program jong school ki cham jing na kalian jong ki ru ni ka bangi thok ka bi dewa municipal ru ki pa ni ba kan exam kan pelat kini kai mo memang kebang om duduk wasang ba ta ya ka ta ki kena di sebab lada kesimpur di kibana itu orang kelak tak palang dia mengin replace kebapi orang meneru mengin replace orang numlak sedia nampak itu kibang replace dengan hap siu pada iki dia ni ikan ini hap pisang pada man siu iki sebenarnya wat jingmut alor kani ka jingpa sarkar na kabanta kina hikai alor kani ka census duty mo ngaswa ban kod la si ka jingmut jong education education cannot be neutral. It is either positive or negative. Education cannot be compromised. Tiga jing dan kam jong kino hikai bo school kalong badan kam hadu kata-kata. Berkatong jong ke sarkar ni jong no ngidan kam ban yo iki train teachers. Bad haba ngilai yo iki train teachers kemudian hapo ki classroom ru kalong ka ba dan kam ba. Bad haba ngi ka kamram jong kino hikai hang ni nak benta gitu ki bla train kalau ngajing rap hado kata-kata iki kena ha kajing nang kajing tip ke jongki ha ka core ke borong ke values berkiwe-kiwe
hoi hari ni kisi lingba ki jing tip lingba ki jing tho ya ka ba ka jing khot ik no hikai ban le syakata ka census duty ya ka ba kalakta shibun khamtam ha baide ba kani ka school jungi sei nomnik ru masuk kalakta nama ba kibun ki no hikai ki bra syak khot syakatu ka jing tho census but haba ki ni ki no hikai jungi ki le haba ki le syakatu ka jing tho ti ma ki jing kali ka long menta ngin le kumno pat hapo ki classroom ke ngin le kumno yaki nama la khot ki bun ki de ki qualified teachers but menta haba ki le ban tho itu ka census ngam tip kat no por ngim pat yo jing tip laga long sitio ne ga long si banai te modur la watang sitio ro kan kata hado kata lada dei si banai lada dei sampusan sing le kan no ngin kata te kum ka management pat ngimla ban su khabri kum to ban su puni aishuti ki ru ka course ka nom dep ban bo ikno hikai ki bam train ru khamtam kan kata shisho te menta lada khamtam kum kino hikai jung yang ni ki dei ki ba hikai science ban maths ti kreatif hi ban yo kino hikai math science nang no ngin yo tenata la yo makanaru kilong fit em how to ka kelas khamtam ki kelas 10 kelas 12 te de kile satu ka course kam dep te lada ja baki lada ngi ki syabat ka selection mano ban kit kle kata namar bangi yo kino hikai ki bambit mo tenata ka babur pat te lada ki nang hikai ki like te menta mano ban siu par ye kita ki no hikai ki bashubo ngim kwa bagi kena kindo ka kelas mano ban siu ki nama kamdon kan instructions ka ba syai ke namar kumalong menta kani ki sithi kawan ding ba ka CEO mo tingim tip ade ban ngashu modur manga na ke licing perkhat ade ban ai la seling ba kan na diesel dan na ke DSCO in office mamenta kumbakalong kino hikai ki yo baik maki baik ya katoka sithi copy to the principal te long haba ni perkhat kum kane ke jing kale correction ya ki papers pat ka board teng ka pha ki kateng show principal begini kino hikai kin de syakata ka correction na ka benta ki spot evaluation taba ya kane ka census pat tingam tip la se ki I individually to kam lele kata ka jing pai jong ki tinga pangasyu ong kum ta kin ba habai de baka replacement ru don kino hikai jumi hang ne kira ki don ya to ka ki don ya maternity leave tidak baki mlai haban pai paga school te henre kambiang ka communication ke la ka de bakin le kitu kino hikai sisiale kan sim ka management tikana don ka clear cut ya ka jingtho le se ke ban na ka education shangi ban pha ekine kumnoru kan khamsha ke te to mele ka procedures kalong le singa syukuran ka procedures ndre ke jimon hani par ka kta shisha ya ki khna nama ba manta kanti ki de kino hikai jungi ka bai de baki secondary section class 10 bagi higher secondary pat higher class 12 nangta ka babur pat ngababan ong ro madan na preng jongki ro ki balai ya ka spot evaluation te namar ba hakju ka por kidon kino hikai ki bayo ya ki sithi ban late dang banta evaluation ki hakju por kino hikai ki late amta ka census ngim tip sho yanong in pha shate yanong in pha shi ka census bat ni pai ba bro ar ke long important but let's see gadon let's see ngam tip let's see phim le chate yo kami kan na ko ga daw na pha shani kami na ga daw ti ga long ke jing na banta jungi kum ka management te bar haliang pat na ka banta jungi pat kum ka school khamta masinam ne ma banta usnam ngin apang kre ga diamond jubilee ban sa penkot ho banai me te nganang perkhat minta ngam tip sho la da kino hikai jungi gilai nam ta ka census te kini kijing pengkrai jungi menta khamtam pai mo ke ik belajar menta ngidon ya kani ka exam matric ke badairu ka sector hang ne posim ni ngim yo kelas tenala dep kani ka exam ro ngam tip kan ja yu rengkat leng la se sakini kijing ja ple I saudong sokun ka jing khang ye ki school la se mo te ngim tip kan ja yu tenata kijing pengkrai jungi dari kino hikai ki le census kani kijing pengkrai diamond jubilee kan long kumno ngam tip te nga shu karpat la se gitu papaniai la se la ki la ban perkhat dok moi la se ban hajaka ban shimi gino hikai ngidan shipun ki qualified youths belong unemployed boleh mla ban
ai kam ya ki ngimdai penting nama kita long efficient kita long qualified kita pass MA BA BSc MSc kita yo kam yo jam kita long qualified te ya daga system kebakan sub klem nak ta pat kina hikai nga syuang hang ne bang babun ke kina hikai jungi ki don ke shortcut bet ki hawi ban school te hawi na school par ngi kwa quality education te abang ngi kwa quality education kemodwa ngidai banjo kina hikai kiba bit ya ketu subject te banchu kran biang sai sen biang dadai shimi kina hikai na ka school berkilai cha ketu ga jaka ka field ban census specialized teachers on a subject nginum yo ki khamtam berkama saka science mo ngam ye kibe to midang mulumala la ban tolerate mo dang yo kibe kina hikai ka badai bagi all subject tinga shu ong tanam ta kata te ngashu kerpat ia kinong pernyai dasi bancupai nada kidon ki efficient youth qualified youths nang kibai par kibam yo kam yo jam let's say bo haka ki kon kubor ke bagi long interested youths interested kiba bamdan kam bakwa banwan chakani ka sensus kin ai kertengken sya ketua department but nang ta saya kat kumka ka jing la ka jong kipat mo te ita hi wa tua